Parlok be menta sajisen nga pediang sobhai pi hakane ka channel bani blog hakane ka por nga kwa ben keren katuk ane khandia dia kine kentin dengati boro-boro pilio i bha hagla pathai khobor babun hagla pathai khobor bau ni Kennedy em ula viral bha menta ka e ta ka bau viral em ka de ka jing penia preu ka jungu ka jing sapriang ta ka jing penia preu ka jungu ka waya kan thei waya chendra mula penia dia haga jing peniap ke jungu ya kita gebreu haba gine gi pulit kira ya u syathana lane syakata ga ying bishar ga jongki em u new Kennedy em u yai bahe u yai Salman Khan bha kat kum ga jing ye i ga jonga u thep ga ni khti ga jungu ha plap patlun Henry nga ongai pi kum pi gi pulit em hajing shisha em kat ye briu la peniap hajing shisha em haba pi yalami u haga no ga jaga ga bishar jong pi em pimdere berempat tang da khti Pide balam kenjat artat balam kura artat ken le ayu ikem si breu khnang bangi gi pai ba rong esotanat kim ban pej ngis hun ken kata garul ga an nge jong pi namar ba nadu ka nehi ke banang kong ngelayo i ba kata garul ga an jong pi kalong ka bajam ha garul ga an jong sarkar kar napo India he ya gi breu hi gi bapnia breu em garul ga an ladon ka ba on phasi bet ya gi breu gi bakum gine Henry ongai pi kat apo jela me clear ga jingi em ani ke lam senran bahajai longkum bay lam senran ya thok man haji sha em kat yau rusneu kat yau dong pedia breu em wadi lam ken kum bay lam senran ya thok dia ban lam kenjat dia ban lam kurabet kata ji sha kran te to perlu ngene pe khandiat hadu kat no kata ga jing e jong rul ga an jong ga sarkar nyane pe khandiat to perlu ngene pe khandiat kat kum ga an jong karindia ka batre kamru apo ga jela me clear kalong ka ba e ne kalong ka ba jem ne ka de ka an ga jong ki yole se ka de tang aktin ka kam kim jule hane po jela me clear ga jongi to perlu ngene pe khandiat kat kum ga an jong karindia ka batre kamru apo ga jela me clear ga jongi kumno kile ya kine gi breu ki ba pnia breu bat kum juru ya kine ki rumnar ki ba pher ki ba le ya kam pentrim apo jela me clear ga jongi kane garul ga an ga jong ka kade garul ka an ka baya chutho tangda tinne ne kalale ya kamne ngine pe khandiat perlok ya ga neka rul ka an jong ka India hibat kunju hi ga me khlia ka jongi kat kum ka an jong kari India ka batreka mahapo ka jela me khlia ka phasi det penalty lane ka jing peniap ya kirius ne ka penyai da ka bor ka an ka dang tre hadu menta na benta ki kamrunar ki bateng e tam bade yaw ne u Kennedy em haji shisha la de be pen le be dak ta ka bateng e be ka ying ka shri kum ka district an season kut ki don ka bor ban aya ka rai phasi na benta ki tu ki bale ya ki kamrunar ki bakrau kum ka jing peniap breu la ne ki kampen trim nga ongai pi yaw ne u Kennedy em la de ben le be ya kata na ka bor jong ying ka shri em ka kloi bahab ban pediang ya ki kamrunar ban phasi la ne ban peniap ya u ha phai shakaliang ka hai kut jong ka me khlia pat kalong ka badang e ya kata pet lada ka hai kut jong ka me khlia kam pat shim la ne kam pat confirm ya kata ka jing rai jong ka ying ka shri ka mut omla ban phasi yap ya u ma walada ka ying ka shri ka bahapo ka la aya ka rai phasi ka ne ka rai kam la ban tre kam lada ka hai kut jong ka me khlia kam shem la pen skem la ne confirm ya ka snapi MOIPM bun benta bun bahangi hab ban ya shua bangin phasi la ne ban peniap ya no briu bale e kamrunar no briu bale e kam pentrem po jela me khlia ga jongi ongai PM nagaliang jonga ka shari em ka la pentre kambe kat kum garul ga an jonga sarkar Henry dalapoy sa high court jonga me khlia pat kadang kelan hang ne gi briu em bun sin ki ai laj ya na ni ka jingles ni we jongki na kata kata em kan ya gi singi por kadang jele susu kan ya kam penma kam pentri mahpo ajla me khlia ga jongi ka jingkla na ka rai phasi sha ka jing sha ser patok shirda jing em bun sin ka yinga shari ka bakhli tam supreme court ka jukla ya ka rai phasi sha ka jing sha ser patok shirda jing em life imprisonment kat kum ga jing skeu bet jongka tam lada lap ba ki sabut kim pat dakat hadu kata lada lap ya ki sabut lane kita jiles new jing breu lada 4 lap baki dakat hadu kata ka bamut ki ong nai pat phasi yap ra Syusat patok serta jing im kani ke jing ser patok jing pi serta jing im bun ba kaya ilaj kata jing syakran bun ba kaya ilaj haga ba penyap kat ba ya bit lensing la ne ka jing penyap dagi pai ba ya ki reus neo ka balong ka be an bat ka surkar ka la ban peringat kendon ka an ya ki badon kti hakum kine ki jing sya penyap ngongai pi perlok da hosiar ba penyap kum pi ba ya ki reus neo ngongai PM ka ni ka surkar me khlia ka jong im kam sya te ban penyap ki pi ba ya ki reus neo
Tengok ngai pi perlu ha ne ngapor ada peniap upai ba kum bagi peniap yo I love you ro kalong ka bebean kat kum gajing tho jong ka sarkar kat kum gajing rai ga rol jong ka sarkar kat kum gajing ong jong ka sarkar kalong ka bebean lada peniap na upai ba tela dagi pai ba ki IT ha ka sarkar ro halnya ha ka taga ying bisaru kim jukit kya naga set patok syaka pasiyap naga pasiyap syaka set patok habakod ubriu ulalai katu gajing peniap yau tu I love you om dere gajing peniap naga bor sarkar len daga bor jong katagaan gede naga bor jong ipai ba kiai bom snong kiai shot snong adu bandayap sendan lakut sendan de hajin shisha ki polit kim dere ban senran kumne yau ne undong peniap brio namar bagane gajin senran jong PM long tik kumbai senran glong kum si perlok habya gai halenti haba pe menga M kalong bakla bah kan gajin senran gajong PMP tawa bet na ni na terpeng MA ni long kumbai perlok man kumbalik kai perlok man kat kum gajing pet gajing long tik kumbai senran ya tho long tik kumbai senran perlok hajin shisha M ya gitu gi brio ki ba peniap brio la ne ki balik kino ki kampen terima po ke jela meklia ke jongis ngau bha ban lam kenjat artat lam kura artat kenya be dan ti kami tanak dan pet ngi bai ba ke nong pet ru ngis ngau hun jrut nadu kane ka por ba phia lam ya u sha ka ying bisar nadu kane ka por hi pi pen i ya kata ka jingdom ka jing bitar ka jong phi hakmat ka jong u kum phi ki pulit film kenjat film kura artat kata tengah ngeken bakata garul ka aing jong phi kam senjor kalong ka baya ibet kalong ka baya renti bat ki pai baru kis ngehun shisha ya ka jingle ka jong phi lam kenjat lam kura artat kum ta ken ada phi ya tawa komne na terpeng jong ubreu kanete dadaki yo iki we kirusne am kimting namar bale namar bab phim le teng phim pen ire ke jing bitar phim pen ire ke jing bitar ne kata ka jing dom kata ka jing pen i kata ka bore kata ka manja kata ka jing strong ka jung phi kum phi pulit kan pen i ken ya kata bali phile jam ka dekat ne habo ne ubreu kan ne ya Salman Khan ro phim itu se klem don jing perwai oh dede ngada ka ibang kuraman phi pulit ang tu phi i kum no phi ki pulit ang tu phi i kum no ngi pa ba banong pe ha news am israi bha te ya to jing ya ga jung israi bha kwa kura kwa kikman ngau ngai phi israi bha te tang ta perlok